bladon kalam ani bladon kalam bat pi baro ke basnga biak ten jong blay ke banga ngakrani pi man kapur ngakrani pi aju snga biak ten ka jong blay pilaya o dan shpon blayo jingkerku ke blafo nya kilong banga yo jingkerku ba tien ka jong na mo ka sam ka jong ai pi dai nget ba nga sami pi dai blay yu bala sami pi labin snowy pi labin snowy pi ban ngai ngoi blay bladan kada matni kene ka zakawan sami tinga jong blay by Mary ma ka sharai ba ka jinga jong blay la ai nga ka kisan ram bangin la ben ya dan rekat lang samlang ni kten ka jong blay blay ku sibun ni pi blay da ai sibun ka jinga ku ya pi we kom ju ba snap ya kten ka jong blay ba sash ko kten ka jong blay ba nan pen snow ta pi iwe ma kten ka jong blay ai bu blay ka ku pi ni yok me ko kya ni sibun ka jing trang ba jing ka pi shakalan te ka ba ka jong pi nan persaugi ba yo nes kulang ka san ga dekat ka ka jingshun jong ka pertai ada ka pertai ka shun ni pi itep ba ka shun min shun yang a min shua lada dan pen jong pi shakri I'U TRAI plek ten ka jong blay pi duai u blay kat ba pi dang duai kat ba pi dang plek ten ka jong blay kat ba pi dang shakri u blay dan pen jong pi ke briew kiwan ben bishni pi man lorni pi dai de usaitan bawan ben bishni pi amma ki briew kiwan bishni pi dai de usaitan pa ben shoy ye I para basam janong pi ben shoy para ke jong pi ben shoy ba kinwan ben bishni pi ya pi ba shakri I'U TRAI dai nget ya kan ken ka jong blay blay la kren ni la ken ka jong blay lada pi long jong ka pertai kata ka pertai kana ye yala ka jong lada ni long jong ka pertai ni le si ni tim si ni amma ni le si ni tim si ni to ni tem ni sakilam ler ni thok ni shukor kata ni dei ka jong ka pertai lada ni le kum ta lada ni long kum ta shisha ka pertai ro ka idingi ka pertai ro ka idingi re ka pertai ka idingi tang si tempor get ba ka pertai ka idingi si tempor re uji su padwang lada pilang jang ka pertai uji su la jadi pi sa kren boleh kten ka zomlay re na ba pim long na ka jong ka pertai re nga ngala jet ya pi na ka jong ka pertai maka tak ada ngin le si ngin tim si untuk syukar ngin chule ki kam si bara ni pule ak ten ka jong blay ni duai ni yai duai u blay ni yai kerpari u blay maka tak ni u blay uji dingi ya ka jong pertai pai ni pertai bangin shakri u blay amma ngin to ngin tem ngin shakilam ler ngin tau bin syukar ngin blay u pa pertai ngin shakri u blay ini yo kajing shakri u blay ka pertai u blay ron sajet ini na kata kadau ada ngingi shakri ba kat bangi dang don shak pertai cisu ujet ini na ka pertai ujet shapenang man penchong suk shasan yangi hai ro yangi kajing ada ngi da ka pertai ro kat bangi dang shakri u blay chibun ba kren ini chibun ba bishni ini chibun gijing nyan dai dia tang si tempat kita di blay padun ai kajing sok ini kajing kemen ini junam la junam mar blay hu la kular ini ban ai kajing kemen ini ban ai kajing ko ke ini ban ai kajing pen em ini ban ai ni ban tunjuk pad ini na la da tunjuk ini blay tunjuk ini kapu da tunjuk ini ismo tu blay ini Shuni pi, mar boleh ka shuni pi, pi shakri u blay, duai, boleh kten ka jong blay, yala pi kten ka jong blay, mar katakan u sultan shuni
ni scam blay ke baro kilo jom berkata berkata ini shakri you play do you play I play I do you play I shpun kajingit kajong piu maru chisu play jongi ula in kong yang hai tang kini kitian Ngoi blay bladon kalam ani bladon kalam ba pi baro ke basnga bi akten chong blay kabangang krani pi